की खूब और का बातें से टीवी. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakhrdop ying jongpi. Ka samla Rifiness Warjri kebla syajid dangshen ban Leit Kiew ya ulum Everest benta kala hab ban krep bahaya ladi daga blej esim benta hagjin syahikai pentibet ki ban salangshen kumban chu pentip hang ne baka samla Rifiness Warjri ka samla ka bidang puli ya ka Bachelor of Science ha ka subject botany St Anthony's College Shillong dangshen kala mikmat de ka jela Meghalaya ban Kiew ya ulum abi gamin usnat lum jung ulum Himalaya ubadan Hachamuni district jung jela Uttarakhand. Hakajin kran bat kelat bathai ko bor hakanya trek urasau arajar phosau ka samla Rifiness kraya tho bakajin Kiew ya ulum abi gamen ubajrong nyoja lai spa san pusan mitar ni arpusau jar chispa lai phopon kalong shisha ka bajuan daga ni gajing sha je beli Kiew ya ulum Everest ka samla Rifiness klapin pau bakalapin skun hadu kata-kata ya ka Mynsiem jongka namar bakala yo Mynsiem na ka kong wan suk merthong baka kong doli kharbi kibla job ya ka jing Kiew ha ulum Everest kum gajing Mynsiem ya kaniga samla kaban kenjo ashiki clear lom jonga nam ka Meghalaya State Kickboxing Association dalam khmat the working president uba Lorenzo Pearson Warjri klapin kuk buram ya ka samla Rifiness Warjri hakajing lang kabalong hotel assembly Shillong Hakabalong wala talaga snow nam da ayu shwa yu lay hakabang ladan kat bata community ya jon te shwa bangan yo ikani ka list ka bangan sami kateng bangan yo balik ke training ban yo ben kre ban na benta la shams nem ban yo Kiew Ulum Everest te ngaladon shwa ya ka selection trial na do Shillong te na Shillong te Guwahati na Guwahati te Delhi te na Delhi ngadep iki selection ki jonga te nang tu banga sa shaji pat nakinthi te tang mga hi banga present na Meghalaya but way na Assam te kilabun ha kinong ya penkre ban ya le ya kanika expedition kan te ni penkre min last month 2 months ni Leit yo pre Everest kata ka de show abi badan ha Uttarakhand ha ka Chamoli district te shoy gani te ni lai don ki training ai ha po Uttarkachi te nang tu hi te ni lai Leit ban Kiew Ulum abi badan ha ka height 9,000 lai spa samsan meter te ni don hadu live sawut te tang khanjet ki bayo ban Kiew sejang nama kidan ki bastam bagidan ki badai la ka jangka grupat jangan ngadan hak ke grup ke bandingkong te ka grup alpha te jingsha utni ulum udan hadu nyo hajar lai spa sansan te dei naga climate ka baka la sneo no te ngiyo pendep 1,000 tam meter te kidan kitikiwai ki grup pat ka bravo group te kaladan sedien an ki yo ban Kiew tang ha 1,000 meter itu te kalalong shisha ka ba krau ka ba ngala ban yo Kiew hadu kata and it's my first experience ba kanik NCC kala aya nga kata ka kabuk siar kum kamo bangan yo ban experience kum kini ki jat Kiew Ulum te kalalong sha ka ba Mynsiem kum yang kum ka khun kasi ka ba ngan ai Mynsiem lang ibaro ki khun kasi ka ba ka if you have the will everything is possible kum ong da tin hareng te kum tahi te yakani ka journey te ngadang shumi ka last week ngadang shumi ka result ya kalis ka kateng ka janga bangan penkre banli ki training banyo penkre ban na bentaw Mount Everest la shams na te kala dang don hi nasngap khai am yakani ka training ka bangadang na ito am kidang shim hi ki selection kini ki baro ki cadets kan ki bayale te hawat kalong shisha ka ba namar ba kalong ka sha ka ba khla namar ba por ba ki ni ki lom ro ka jingmat ka janga hawat kam de ka basuk ban ki lom namangi haban ket la ki lot kum tu akusan lipo approx ki jing haban ni haban ket te kindan la ki part ki bangi haban yat kum ya ki cam 1 cam 2 te hadu inda depths na ni ko ban skill 6,000 meter te kum tahi ngaso kumen ba ngami kerteng na baro ka north east te nga ngadi ka way ka ba sha jin ha all north east jang NCC Guardian NVR te ngadi ru ngakerteng jangar ka de Rifiness Warjri te ngalik kelas hapo St Anthony's College
Te ngayo kani kalaru de na ka college ba nga join ki NCC na ka 61 Meghalaya Girls Battalions Shillong. Te ngaso ki baro ki instructor ki ma'am ki sir ki baro ki ba ai ki bala siya. Kalong siya a very like so so ito ba ngayo kat kani kalat kakabuk share ka pa ngam pujio alat menulur ba ngam pujio sngo haru tama kidang ti kini na po Meghalaya ki ba bala Kiew yulum ki Himalayans kumi Mynsiem merthong idoli kharbi te kiro kila din ki khasi ba ngayo Mynsiem na kiro kawai ba habaki kila dale nga ngalum la te kalong I Mynsiem ken kumingi ki khun khasi bangin mo nin nang Kyndeh penriu ken te kumeka bang khil lan ba step ngamla khlem de perkhat ba hadu kanu ba bleiru grace ka jong u ba la ayang akan kala pangalio le ka training jong kan sedang uni arkuai tarik uni October Kyndeh baro hol shi banai be hadu November te Kyndeh ka training jang ka basic course jang ni mountaineering te nang me kin sa pentipat kitu ki bami kerteng ban penkrepat sa another course te dala ada bi kata pat kin sa dance ki winter course te nang tu ba kin sa penkrep ban ki do Everest kitu ki ba shaji lagi ki course ki balai ni ki training da ya kan ni ka bamantang yang kin pelang hapo ka HMI ka kadang hapo Darjeeling